Hakane ka video ka bamentang akwa ban wanra ka jing batai kato kat ne syapang ki doloi bat ki serdar. Bon na pedang jongi ngim das ngotu bha u e u doloi lane u e u ta u serdar bat ka e ka jing trekam ka jongki. Harilum jantia ki tip bha syapang ki ne lane hari khasiru ki don ki jaga ki bapendan kam da u serdar ha ka sensyar khadar kat ba harilum khasi pada ni khamtip bha syapang ki sordar shnong ki lingdo bar kisem namar bagi dei ki jaka babon ki hap apo ka jing penya jong ki hima ani kisem haba batai ya ka ne phimdei ban smulthu bakla yo pi ong ka don ka jing penya pher jat ban rieu namar ngidon laga jong ga jong ka rukom senchar wa la dangai dei para khasiru namar na wei shawe ke jaka ke don ke jingya pher umta kum kamat ke bangi don kam bantep ngakwa ban wanra hangne phimdei ban sngutu bakla namar bon ki khasi ki jongi tangla kren khindiat tok kila ong bet ba penya pher jat ban riu namar balai haba kren ye ke jinglong jong ka kol sho hapo jantia bat khasi ke don ke jingya pher wala ngidei lang nang ni na rilum khasi jantia te mentang inya phai shikakam jungki doloi bat ki serdar haba phai shikakam doloi ne serdar kalong hi kum ki kam jungki sem ne ka kam lingdo namar ye ki doloi ne ki serdar la itu da ka bor jonga district council ha ka ba ya ka sanat haban yo na ka bor jonga council kum bolong ki sem ki lingdo bat udoloi udei ukli du nong sinshar ha ke eleka harilum jantia nalor udoloi don pat sa usirdar bat ya usirdar laju pendan kamha haki jakarai wat hariwar hari bohairu la pendan kam ya uni usirdar nangta ka don ru ka jingya pher ha pedang usirdar bat usordar shnong usirdar udei ubakam he ban ya usordar shnong ne ya uta uwahe shnong baki ong namar usordar jonga shnong uhaban chuturai man sngobha lane volunteer klem kanu ke jingsiu haban shupet yak tang shishnong henry yak sanat pat uhaban yo hi naka office jong usiem kat kum kabor jonga district council kat ba usir dal pat uhaban tray ki jaka ki bahap hapo karat ne elaka kumbalong ki doloi ane kisiem ki bapet yak hima haba phai shaka rukom bat yeki kam ki jam udoloi ne usirdar kadon laga jonga jingya pher bat kalong kumne udoloi unne aka kam shi jingem usirdar unne aka kam la kumno sansnam bat yake elaka pat la thau hapo ka section ka balai usirdar ulaban bat yaka kam hapo sansnam umde ban palat yaka shipau henry hadin kata palala banjit bian habayadai berka jingjit pan omla ban chutung dano redano henry hab ban penlong daga election ka donru ka jingya canvas kumba dan haga jingyele election MLA balada job ru ka don kata ka jingya shat kaman ka jingya kan hoi daki nong thep vote hapo ka raj ne ka elaka haba phai shaka ne ka jingyele election udoloi lane sirdar on omla banjit bantung kam doloi ne sirdar lemda udei unong shong shnong tenrai ubasyong basa hakato ka raj ne ke ailaka lani ka ilaka nang tapan udei banlong ubaladap arpusan snam sheneng ka karta udei ru naga jajkur doloi babit ban bat ya ka kam doloi jong kata ke ilaka bat lani umbalong nakara lakum taru kani ka subsection kan omtrei kam ye ka jingjit doloi ne sirdar ha ke elaka bandang thau thmai de banjit ru da ubriu babiang pura ka jingmut jing parkhan udei ubom dan ki daw ban khanglat ye u ban yele election halor ka nongrem badan jing palat ba ulale ki ba penlong ye u bombet ban bat ye ka kam kat kum ka dustur badan pateng ki barang trei kam ha ka ta ka elaka ne karang on omla ru banjit ne thung doloi ne sirdar jong ke elaka ada ubriu udei ubabat ya kano ka kam office lane ka badan jingsiu ne tulam nangta banlong doloi ne sirdar
ubriu ude ban laj na ka jingdap ram. Haswa ne hadin badon kene ka an, la judon ga jing palat balarai penrem ye u hapo ka an Indian Penal Code, lane Criminal Procedural Code jong ka an. Lane hapo kano ka an ba penjari hakari India, lane kano ka jing palat ka ba penhiar kaldan ye ka akor long briu man briu. Ula syabe kam na gajing syakri hapo kano ka soka na district council ne local authority ne cooperate body. Ude ban long udukhat ka parliament ne ka state assembly ne district council ne ka local authority. Sakaway pat kalong laru ban suspend shipor ya usiladar na yo doloi ne ban weng sendon de kibor bahalor lada kimbiang ha gajing sinchar shubu lada upen kan ye ki kendon haga an ki jingtung doloi ne sirdar lane upen kan ye ki an ki rules bat ki hukum jong ka district council lane ukun taj ban ko ngu ye ki jing tha ne hukum ka executive committee upen kan ye ka riti ka dustur bajubot da kata ka ilaka lada shem yo u ba uban ben ye ki briu jong u bat u yalam bakla ye ka ilaka lada shem bo mdan jingmut jing perkhat ba biang ban beteng ye ka jing trekam lada u sya'rai penrem na ka benta ka no ka jing palat bat sya'rai set patok om duna ye kan riu benai bat lada ja bo udap ram dap sya klem na ban siu uneru unhap lang hakata ka jing sya suspend bat ki don shibon ki benta ki ba udoloi unhap ka jing sya suspend ne wengkam lada yele persya ande kini ngawan ra tangkat tu kat neteli bat haka jaka jong upat la ban syujit ating doloi no da wei pat kat ba umpat la ban pendap lane penkhoi ye ki baro tikene kalong ga jing batai lingkot syapang udoloi ne sirda nang bangin sngutu kat tu kat ne namar ka don shibon ba aga jing batai kum ka jing ya kaja hakapor budget election doloi kum kitur kinhap akiba kumno enre hang ne ngawan ra tang ye kene kamat u doloi ka ka kamban trei de lingkot bleshibon